Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong tray ka Shillong Municipal. Henne kasngi kilasyong jing langker ki hakabayadai bat kajing pendu ya katulam. Barok kinong tray ka municipal kibaha bakasyatri ka Shillong Municipal Employees Association. Kilasyem ya karay ban penlong da kajing ki. Hakabaken sedang syua da kajing soy nadu lasyai kasngi. Bat hakini kisngi kibanwan kinsa penlong sada kajing sange letray. Habakren bat kinong thok hubor u President ka Shillong Municipal Employees Association uba Esping Room ulaya thu baha ka baningkong hadin ba kinong yalam ka association kilalet hapo ka apex kun kilayo ya ka jingjam bat nakaliang ka sorkar kalasiw ya ka tulop jongki da ka 5th pay commission Henry hadin arbanay ka sorkar kalasiw no da ka 4th pay commission Henry nakaliang ka association kamla ban pediang ya kani Kila kenturu ya kipat ba, bakin yai syaklem hakane kajing ki jongki. Sarkar Meghalaya ka implement ya ka 50 commission au 2017 nagamenta kinong tre sarkar baro. Ti nakaliang jongi kum ka association ni lalait ban approach ya ka commission ka basyong ang report. Ya submit ki memorandum ni jongi. Nrai ka balengok kulong wangi syak kentaj. Musim ayo ira ka pe. Kadwa bang ipek pat ki struktur jong ki salary berim. Yo ya ka first pay, second pay, third pay, adu ka fourth pay. Te balai ya ka fifth pay ngim yo. Te alor jong ta ka benta ni persyang man approach ya government man kendu ya ki minister in charge. Ni kendu ya ki beri pay ya ka Shillong municipal. Andrai aduh usnam aja ka kendai kami simdon kanu kanuru ka jubab ka ban penhun ini te kumpana kalian ka association ngi sim ya ka jumut bangin hab man approach no sya ka apex code te hawar hajar ka kendai ni file ka petition sya ko code but hawar hajar arpo ka khat kendai tari ku match ka code ka pas ya ka wi ka judgment ba mangi ngila job but we don't hok ban yo ya kane ka 50 commission kat kum ka kam ka bangi ngitre namar ngi ngitre yang ni 24/7 kadin bangila job te hatu ko por ki bun kam balat namar ba ki kam ki jongi kidai mangin hablet na sanitize ni hablet tet ki buru ki bayap Kiburi ki bayap covid lalu mas kandai spa tam ki bangila tap ada minta pok ka is ka sihir berkhan te nadu ajar apa ngila susngap bang ngi tharai ngin sayo nalor bangila job kat kum ka kut ora te hau ajar arpuai ni tho ka we ki siti siapo ka government ba balai pim aino ini ka 50 nomor ba ingin hapan file ka kontem na pim ai te alor jong kata ka government ka sngap bat lengba ka order na kaliang siyo na panmi ba kin implement no ya ka 50 jongi with effect from July 2021 te ha tu ka banai ngila yo ya ka te borok ngila ya smuhun te ka rai sarkar te ngila du tu lopat au nai Kansan nalapai Oktober kami kawai ke order na government ba ki keep in abeyance ko pensange suai yang ka tulap jongi kabanging tip ai kata te halor jong kane ngi thok biang kawai ke petition sa ka court ba ngang ba balai ki pensange kansan kidi ben siu no ya u benai Agos bat September namar ba ki ong ba ka sarkar kala file kata ka petition ban stay ya ka 50 jungi ka balunga ba kata ti anda ba nila file kata ka petition ban stay ka tulap jungi barnai nagaliang sarkar ka payan por bat nagaliang judge ai por sipos ni bat kata ka kut men si hoding jung tayo batat menin kesngi Katuan biang ka hearing ka dai bat kani ka payment di jongi akaba nakaliang ka sarkar ki ngila don ka pisang in siu no tingiru ngila kemen ban anang ngila poyo office ngila penban ba
ke sarkar ko ngan siu do ka food pay commission kaban nalor ngi la job kum nu kin siu ngi do ka food pay commission ti kani ka penengo ngi bat alor jong kani ka benta ni pelong ya kani ka meeting benta si bat karai ka mi jong kani meeting kolong bangin pelong ya ka pen down strike ban pen sngo ya sarkar kini bar khoi bat lada kani ka pen down strike jungi kam sei so ngin pelong ya indefinite strike ka bakram sange atu bangin dayo ya ka area ka jongi bat ka sau benai tulap ke jongi ke barapsa ti kawai ka dei ke jingkarpat jonga kalong ba ki pai ba bakin ya syalam nak muta kani mar ngatip ba lata ngin lechu ban kit ikiyut ikinyer ban ya kawa te kan kata pe ba te kiru kin habi ban ya snok tilang bat ni ha kani galiang namar ba na kiliang no ginung trai jongi la bon ba kila don apeng ke jing khamtam le lai gitu ki bi tulap tang san ro jar sikla